Ka jingshlei khyndew hajan tunnel Sonapur kaba don ha ka thaiñ Lumshnong ka la ïai jia na ka por sha ka por katba kaba ktah ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah bad kumjuh ruh ïa ki kali kiba ïaid na kane ka surok. Ha ka step jong ka 24 tarik mynta u bnai Nailur 2022 la sakhi ïa ka jingshlei khyndew biang kane ka jaka ha kaba ki paidbah kiba ïaid lynti na kane ka jaka ki hap ban pynkhuid ïa kane ka khyndew ba kin lait biang ban ïaid lynti na kane ka surok. Ne 24 tarik September 22, i por 9:15 minit katte, peit kane ka block ha tunnel Sonapur, ym em kine ki bru ba nang pynkhuid luti, da ban se da ki driver da ki passenger ba pynkhuid ïa kane ka surok katte. Te kane da ring khnang kane video ïoh peit ki nongsynshar lane ki nongpynlait pynwan ïa kane ka district yong i. Peit utu driver u ong ki u jrong put pa uni u bru wa na tong seng kli. Ha ki Pnar wa kine ki dkhar le waroh peit ïa ki kane ka surok. Oi. Kaman ne. Oi driver sap. Peit hini. Peit uni u paralok ïoh. Wa em ki khon u na ong wam chait ym ïoh saw pli. Dei bor ïa leh kine. खाली हम लोग जाएगा, आप लोग नहीं जाएगा। मदद नहीं करता है। हाँ। आप भी कीजिए। हाँ। मिजो लोग तो बहुत एक्टिव है तो सोशल वर्क में, तो आज तो देखा मिजो भाई एकदम पीछे बैठ गया। ठीक।